Ha kane ka kynti ngin ïakren shaphang u Ferran Torres bad ka jingïadei jong u lem bad ka klub Barcelona. Hynrei ha kajuh ka por ruh ngin ïakren shaphang ki jingïathuhkhana kiba mih ba ka PSG ka kwah ban soi ïa u. Ka khubor kaba la saphriang ha ki social media ka pyni ïa ki kyntien jong u Ferran Torres ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor. Ha kane ka jingïakren u Ferran u la ong ba lada ka Barcelona ka kwah ban bteng ban sah, ka dei ban pyni shai ba ka kwah ïa u. U la ong ruh ba ka klub ka dei ban wan ban ïakren bad ban ïasyllok bad u. Namar hadien kata yn sa dei ka por ban ïatai sani bha halor ka lawei jong u. Kine ki kyntien kim mut ba u la rai ban mih na ka Barcelona. Hynrei ka pyni ba u kwah ban ïoh ïa ka jingshaniah bad ka jingithuh na ka klub. Ha ka football mynta ym tang ka pisa kaba kongsan, hynrei ka jingsngew ba u nongïalehkai u long uba don bynta ha ka projek jong ka klub ka long kaba kongsan ruh. Ha kajuh ka jingïakren haba la kylli ïa u shaphang ka PSG, u Ferran u la jubab da kaba ong ba ka long kaei kaei kaba bha ban tip ba kiwei ki klub ruh ki sngewtynnat ïa u. Kane ka pyni ba u dang don ka dor ha ka ïew ïadie thied jong ki nongïalehkai bad bun ki klub ki dang peit ngor ïa ka rukom ïalehkai jong u. Wat la katta ruh, u Ferran u pynkynmaw ruh ba u dang don ka jingïateh jingïasoi bad ka Barcelona. U ong ba ha ka football ym lah ban tip lypa kaei kaban jia lashai. Hynrei namar ba u dang don kontrak, u lah ban ap ba sarai hi da lade ïa ka lawei jong u. Kane ka mut ba ym don satia kano kano ka jingkyrkieh ban shim rai mynta. Ki nongkyrshan ka Barcelona pat ki bynta ar jingmut. Don kiba kwah ba u Ferran un bteng ban sah namar u lah ban ïarap ïa ka kynhun ha bun ki jinglehkai. Don pat kiba sngew ba lada wan ka jingtyrwa kaba biang, ka klub ka lah ban pyrkhat ban die ïa u khnang ban ïoh pisa bad ban pynkhlaiñ ïa ki bynta kiba dang duna. Ha ka aïom kaba la dep, u Ferran u la pyni ïa ki por kiba bha bad don ruh ki por ba um shym la ïoh lad ban mih madan ha ki jinglehkai. Ka jingïakhun ban ïoh jaka ha Barcelona ka long kaba eh bha namar bun ki rangïalehkai shakhmat kiba tbit ki don ha ka kynhun. Kumta u dei ban ïakhun man ka por ban pyni u dei uba dei hok ban sdang ha ka jinglehkai. Ka khubor shaphang ka PSG ka la pynmih ruh bun ki jingkren ha social media. Ki paidbah ki la sdang ban ïatai la ka PSG kan pyrshang ban wanrah ïa u sha France, hynrei haduh mynta kine ki dang long tang ki jingkren. Na ka liang jong ka Barcelona ruh, ka klub ka dang peit bniah ïa ka jingïoh pisa bad ka rukom tei kynhun na ka bynta ka aïom thymmai. Kumta ka rai halor ki nongïalehkai kum Ferran Torres kan shong eh ha ka jingdonkam jong u coach bad ka jinglong jingman jong ka klub hi. Kawei ka bynta kaba kongsan ka long ba u Ferran um shym la khang ïa ka lad ban sah ha Barcelona. Hynrei u kwah ba ka klub kan pyni shai ba ka don ka jingshaniah ha u bad u dang long u bynta jong ka projek ha ki snem ban wan. Ngin ïa peit pat ïa kaei kaba lah ban mih na kine ki jingkren. Lada ka Barcelona ka shim rai ban bteng bad u Ferran Torres, ka dei ban pyni ïa ka jingthmu kaba shai. Ki nongïalehkai kiba don ka kyrdan kum ma u ki kwah ban tip la u dang don bynta ne em ha ka kynhun. Kane ka jingïatylli pdeng ka klub bad u nongïalehkai ka long kaba donkam bha ban pynlong ïa ka kynhun kaba khlaiñ. Ha kajuh ka por ruh ka jingïakren shaphang ka PSG ka lah ban pynkhih ïa ka ïew transfer. Wat lada ym pat don kano kano ka jingpynbna paidbah, hynrei tang ka jingmih kyrteng jong ka PSG ka la biang ban pynlong ïa bun ki paidbah ban sdang ïa ka jingïatai. Kane ka ju jia man ka por ha ka por transfer, namar bun ki khubor ki mih hynrei ym baroh kiba urlong. Ka bynta kaba kongsan ka long ba u Ferran hi um shym la khang ïa kano kano ka lad. U pyni ba u long uba jai jai bad uba kwah ban peit bha shuwa ban shim rai. Kane ka long ka jingmut kaba stad namar u dang don kontrak bad ka Barcelona, hynrei ym donkam ban kyrkieh. Ki nongkyrshan ka Barcelona ki kyrmen ba u coach u nang ailad ïa u Ferran ban pyni ïa la ka sap jong u. Haba u ïoh ïalehkai man ka por, u ju lah ban pyni ïa ka jingïaid shaphrang. Hynrei ka jingïoh jaka ha Barcelona kam long kaba suk namar ka jingïakop hapdeng ki rangïalehkai ka jur bha. Lada ka Barcelona ka lah ban ïakren bha bad u Ferran bad poi sha ka jingïasngewthuh jingmut, ka lah ban pynkut noh ïa baroh ki jingkren kiba saphriang ha social media. Hynrei lada ka jingkren kam ïaid beit, kiwei pat ki klub kin bteng ban peit ngor ïa ka jinglong jingman jong u. Na ka liang jong ka PSG, lada ka don jingthmu ïa u Ferran, ka lah ban ap haduh ba ka jingkren bad ka Barcelona ka nang shai shuh shuh. Hynrei haduh mynta ym pat don satia kano kano ka jingpynbna ba la dep soi kontrak. Ka lawei jong u Ferran Torres kan shong eh ha ki jingkren kiba nang wan. Lada ka Barcelona ka pyni ba ka shaniah bad ka kwah ban tei ka kynhun ryngkat bad u, ka jingsah jong u ka dang long kaba lah ban jia. Lada don pat ka jingtyrwa kaba kham bha bad baroh ki liang ki mynjur, ka jingmih ruh kam dei kaba ym lah satia. Haduh kane ka por, kaei kaba ki paidbah ki lah ban ong ka long tang ba u Ferran Torres u dang long u nongïalehkai jong ka Barcelona. Bad ka rai kaba khatduh ka dang sah ha ki jingkren ki ban sa wan. Kumta ki nongkyrshan ki dei ban ap ïa ka jingpynbna paidbah na ka club lane na u nongïalehkai hi.